Kajing puli ni kita pugi saya. Kalenong abasan busan kedekot kebeningkong adu balai. Hei jaru basliang. Tuan syabadon ki Wat utau bomdon pisa ale tu tiet bat tebam. Ale tu tiet ikawan mat kadut klem pisa bat klem nasiu. Balai pipen luksan ni ki pisa jong pi. Haka ei ka bom long jing bam. Bat ya ki jing trai shutom jong pi na ka benca kata ka bom don ka bom penhun ni ei. Syashkor kan yang enga. Bat to bam ya ka ei ka babha. Bat penhun ya ladi ha ka jing bam ka basnyam. Ben sya ya la ka skor bat tawan syanga. Tu sngam ba ka men siem jong pi kan dup em. Bangan ya te bat pi ka jutang ka bane junam. Namar ka jing isn ai ka bas kem jonga yau dabit. Ka ktien jong utrai. Kasam ka basispa sa pusan me pliet yala ka kti kutrai ban. Me penhun yangi. Utrai ulong basbon bat badab da ka jing sungulem. Basuki ban bitar bakarhai ka jing isn ai ka no utrai ulong babhai baro. Ubas ngulem me kijing tau jung ubaro. Me pliet yala ka kti ko trai pat me penhun yangi. Ki khamat jonga jong me baro ki khmi shami. Ban me ai haki yak jing bam jong ki hakaya ka bade. Me pliet yala ka kti bat me penhun. Nya ka jing kwa jong baro ki jin tau ba im. Me pliet yala ka kti ko trai pat me penhun yangi. Utrai ulong bahok habaro ki jingle jong u. Bat ubakhuj habaro ki kam jong u. Utrai udon hajan kitu baro ki bakhot ye u. Ki bakhot ye u ha ka jing shisha. Me pliet yala ka kti ko trai bat me penhun yangi. Ka jing puli nak shiti Paulus bakhot ki Kristan rum. Kalenong ka papra ka dekot lai pusan. Lai pun nhiều được balai pun dai. Manu ban pen klan no engi na ka jing e Chris hatu kala not ne ka jing janjar ne ka jing ban ben ne ka jing thangan ne ka jing lengkhoj ne ka jing ma ne ka wai lam e makini ki baro ngilong khampalat ban ni kinong job daw tau ba ye yangi. Namar nga tips cam ba omdon jingyam. Lemne jing em lemne angel lemne bor sinsyar lemne ki bamenta lemne ki ban sawan lemne ki borba lemne ka jing kenjang lemne ka jing jeliu lemne ka ha ka jing tau borok ka wei ka ban la ban pen ya klat yangi na ka jing e ublei ka bahau Kris Jisu utrai jungi ka ktien jong utrai. Kajing puli na gospel bakhut kat kum Matthews kalenong bakhat saw kedekot kat lai hadu par puwe. Habau Jisu li osngeu syapang kajing yap jong Yohanes Baptist ulami no nang cha na kalieng borol lej we briu syakan caka bakanja. Henry habaki pai ba kali osngeu syapang kata kilami nalagi shnong bat kilabot ya uda ka kejat. Habau lahir hakalieng uliyo upai ba babun tu ladap na kajing sengusin ayaki borla penkot yaki bapang jengki. Enda lakham no kasingi kisenran kilawan syau bat kilaong kani kadai kajaka bakenja sakaporu kala palat menta topha no ayaki pai ba bakin yalej shalaki shnong bat kin thiet jengbam na kabanta yaladi. Jisu laong kimdon kam banlej Piken to ai bakin bam kilong hau. Hang ni ngidon tang san taligi kipu bat ar taligi dokha. Tiu loong. Wan ra ai ki hang ni hanga. Ulapha ai ki briu ban syong hau plang nang chao la syem ki san taligi kipu bat ki ar taligi dokha. Ula khmiet syabeneng. Bat ula kerku bat ula kedia bat ula ai ye ki kipu haki senran bat ki senran gila same ki haki pai ba. Baro kila bam habanda kadang. Mat kisenran kila lum khat arsyang kila ngkot lengkai ki batam. Kirang ba kibala syong bam kila long kumbasan hajar ngut
klem da ken yaki kentai bat ki kena. Cái gospel jong utrai.